Kashnong mau ko ngei ka badan harut ka surok nong Shillong Jakrem ka bahap ha ka mau that Raishan CNRD Block Eastern West Khas Hills kadai ka wei na kishnong ki ba internet bha bat kinong shong shnong ki dei ki ba palei ki ba parya parai bat ki ba smart busting kinong shong shnong ki dei ru ki ba trei shitam bat ki ba em da ka rap karyang ha ka ba kim chupin sap e ya ka por ka chongki henrei ki dam bat minat thap ha ki kam ki dok nadu ki rangba ki samla hadu ki long kame menta ka sngi palei kan rio terek unailar unong tho khubor jang mau phor ula hiar shakate gishnong banya kendo ya ki nongrap bat habala let shaki jakarap la lap baha ka ju ka jakarap soplang ki rap lang ya unei pathau bat ki we ki jat maram nalor kata la lap ru ba ki lom bat ki ranap ki dap do riu hadam bat ki marap babun chan Hakaju ka po le yo ban yakran bat ki long timi ki badang 3 minute ban pu lingkha na ka benta ban thong phantalang tungina ngap ke e ka ba ki te ki long kami nong rap ki dan ban yatho ya ka ru kam rap so phlang jongki Kong pi la banet tu yang akan diat ha ka ba de ka komor rep so plang ha ka no ka ha ka por ayu pse tung no so plang benai ayu hap keren seorang keren la jong pai keren tin la jong ro la jong pai jong ka brak tinong wai ki ha nai de ba de por thung so plang de sa ong phach tong che diang ha benai Januari ta dap kate kat nai sengai ngisa di thang itu stong ta komut ong thung dai chithung ha bunai fap ta yor kombu sembai phai bu sembai la no so plang ong bu sembai de te chidem thleo te thleo te ding thleo phan chi lan ta sa te sa thleo so plang chi lan lelem ta ta por bu sembai de phai bu ha thleo ne phai bu ha kho bu thleo ta da phai klong ha bunai ya so plang bunai Desember ta chi ayom so plang ka pida de klong ga jo nong ne ka du nong na dala rubber stamp ka bon de ong du nong bon du nong ta so plang vi pni aji yo han no penya chasor ha sutanong ston ta na kaliang ni pikino rep so plang baru cikata la caji ni festival so plang dan ka sorkar te to ka sorkar kala en akan ko ong arab ya phai nan kinong rep bala jitu pinong rep so plang hadu kata pat enrai
te ka ia phi en ban ong na ka banta ka kamrep so plang na mar nai jan majority bro no so chno nai ki rep so plang ka ia phi de ban phi en ban ong ya sarkar na ba pitre tom picha ka chet picha ka kret cha ka slap ban rep te ka ia phi en ban ong na ta ka sarkar phi kwa bakan ayong ya rap ne kan thu no so plang ku mar rep ne kan susah dum nai ku mar klong da perkat de kwa no bun jitu no neta sarkar haji nemar ji chia rep lebet kat bu man la kasenem teng ya ong chok nong de kabon ong do kwa no bun nyakan no neta sarkar bun ai ke jing arab e nong rep to ngaji ki en na jakai na ki so plang ki cap stem te kadang ki cap tas nem kata ne gila UN man ka snem cap ti pichem re ka daw la ha kan ko kom so cap stem ti de bu as bo re ne de bu rom no so cap stem ti kanrat ne batai kanrat ne ya ti de ke en la snem ke en ti snem ka biang en ti snem bade kamai palat lot ya ta itu cap to kublai sungai ba na khmat sarkar sa jitu no so plang kum marep ayo rap de pay no rap man chan chung sam ba jo yo motoy de kan bula mo kublai